Ushen rang klam ke kentai. Om ya kendu ya ke jing lani om yo ya ke jing suk. Bat ka kentai ru klam ushen rang. Kan om ya kendu ya ke jing lani kan om yo ya ke jing suk. Ka jing shat ke la jong ke kentai ya ushen rang. Kadai ke bala jujia la ki baduk ne ki baruspa. Ki ba start lani ki ba duna ke jing start. Kani ngila ban ong ba. Kadai kata ke jing pang ke bangin om la ban pen kochu lanuru. Hang ni ngakwa ban wanra iki kattu kani ki jing shisha halor jong kani ke mat. Kum bangila sakhi ye ki jing ja ki bala thoru wat hakikat ki babun bat ki wei pat ki jing ja. Ka jing du no jong Adam bat ka im ye ka per jong ka jing suk lani kata ka Eden. Ki badeiru ki briu ki ban ningkong du jong ublei. Ubala thau ye Adam bat simpat na ka wei ka singkrung ka jong Adam ban penlong saya ka im bat bu ye ki baro arngut haga per jong ka jingsuk lani ka per Eden. Hanrai haga bakudu lingba jong ka jingsha pen choi jong ka im ha upsing kala bam ye uso ya ka ba ublei ula dap ban mana ba ombet ban bam ya uta uso bat uta uso udei uso ubatip ya ka ba bha bat ya ka basnu bat la khot yo to uso uta uso adong bat ka im kala shim bat kala bam yo to uso bat kala airu ya uta uso ha u Adam bat ha ka bagadu baro arngut kala sha be no na kata ka kper juga jingsuk lani ka kper Eden. Hang ne ngi labba ki an ki jong ublei ki sahi ki an ki jong ublei wat la ki de ki bru ki bola thau hi dala de kum ki bru ki ningkong du ki jong ublei. Hanrei om map setia wat lau it palat hadu kata ya kiru haga bakadu haban be no yaki na kata ka kper juga jingsuk lani ka kper Eden namar ka jing le pop persha ka jongki ya ka ke bo blei ula dap ban maham ba ombet ban bam ya uto so ya ka bo blei ula dap ban mana nang ta sa ka weipat ka dei ka jingjia jong u Samson ubadei we ni ki samla jiu ubala it bat yap mat palat ya ka jing bhabriu jong ka Delila ka ba deiru ka nong Palestine lane Philistia ha ka du por wat la ki ba haying hasam jong u Samson ke la khang persha ya ka neru namar kalong persha ya ka an jong ki jiu ban shongkha da u jiu ya ki bom sham la dei ki jiu ha ka du por hanrei namar jo ka jingpen bit jong ka Delila ya u Samson bat namar ka jia subut bat ki sipai nong Philistia hagitu ko por namar ka jing klanbor ju Samson ubala ban penyap ya ki sing ya ki dingim tang de ka khti bat kane ka jing klanbor ju Samson kalabu jing bha ya ki sipai Philistia hagitu ko por ban yele persha ya ki sipai ju guru Israel namar ka jingdon ju Samson hanrei hagabakadu hakmat jong ka Delila ka bait ke jong u Samson ula du no wat ya ki khmat bat ula yap no hapo jong ka Philistia namar jong ka bait ke jong u ka Delila nang tas ka wipat ka jingjia ka longba u manik raitong u badai u wei ni ki khun swat klem kemi klem kpa u long ru u priu baduk hanrei hagabakadu ula haban rensit hi yelede shaka lawarding kabala kelang de ka ding ba shirkai tang na ka daw jo ka tengah ka jong usim bat ka ta ka dei ka ling ma kau hagaba ula haban yap no hagata ka lawarding namar ki daw jong ka ling ma kau ka ba longru ka tengah ka jong usim haus nam sejar khandai spa khandai phon riu bat khandai spa khandai phon yo kiladon artli ki film Hollywood ki ba pau nam bha bat ki deiru ki artli ki film ke bla yak yu tam hasitulup jong ka prathai ha ga to por bat ki ne ki artli ki film ki pensi shaba u shinrang ula yap na ka mta ka dauba jong ka kentai bat kita ki artli ki film ki dei ka baning kong ka de Titanic ka bala direct do James Cameron nang ta ka film ka ba arpat ka de ka Juliet and Romeo kabala direct do Ben Lutzman bat ka ka bala ja ha ka ki artli ki film ka longba u shinrang u yap na ka benta ka kentai kumta ka jingwan ra ya ka ni ka video kamut ba u shinrang u khambha ya ka kentai lani ka kentai ka khambha u shinrang hanrei kine baro arngut ki don ha ka ju ka tarajur u blewa haban be na ka kper Eden ka balong ka kper tu ka jingsuk baro arngut ya u Adam bat ya ka im u blewa haban pensitam ya u Samson namar ka jingringkang ka jong u ya ki hukum
ka jing yap jong urai tong bat ka ling makau ka jing ja jong kini ki sijur ha kini ki artli ki film ki ba paunam house nam si Jharkhandai spa khandai phonru bat ka ka pausai ba kine baro ar ki don ha ka ju ka kerdan namar ba usenrang lada kamdon ka kenthai ngop satya bat ka kenthai ru lada umdon usenrang kan ngop satya bat hadu menta kani ke jingjia ke dei ka dang yai pteng ya ke jingsha shat kala jong iwei ya iwei pat namar bun ki wei ki jingjia ya ga ba usenrang ulayap tang na ka dau jong ka kenthai bat hangne ngi laba la ban su kenno tang ya usenrang lani tang ya ka kenthai hanrei baro angut ki kelalong ka dau ba iwei ya iwei pat namar ba ki don ki khap ya ga ba ka kenthai ka yap na ka ba usenrang bat ki don pat ki khap ba usenrang uyap na ka benta ka kenthai kumta ngila ban ong hangne ba usenrang khlam ka kenthai om ya kendu ya ka jing lane om yo ya ka jing sok bat ka kenthai ro khlam usenrang kan om ya kendu ya ka jing lane kan om yo ya ka jing sok kumta ngila ban ong hangne ba kine baro angut kata ka kenthai bar usenrang ki don ha ka ju ka kurdan kumta ka jingkli hangne ka long ba hato kani ke jingpang ke dei ke jingpang kabla hier pateng nadu ki longshwa ki manchwa kabangin la shu ban penkoi lanu ru ya ka bakum ke jingpang hato ki anju ka nu ko ri jogo berthai ki la mo ban pendu ya ka bakum ke jingpang ka ka dawai ka bala ban penkoi ya ka bakum ke jingpang mano bat yano ngin kena haba ki samlai kan thai bat ki samlai senrang kia kendo ia ka bakum ka dika jingpang hato udonmo udawai bat udoktor ubala ban penkhya ia ka dika jingpang lada balai lada hooj uta udoktor ubala ban penkhya ia ka bakum ka dika jingpang kabla hier pateng na ka wei ka pateng sya ka wei pat ka pateng kumta ayu pisngo halor jong ka dika jingjia snobha sagoman kublai sibun ta thadu be kendo ha ka wei pat ka video